Hadian Arblai Tam, ka Meghalaya Board of School Education kalayo ban beteng biang ye ke examen joka higher secondary school living certificate. Bat kani ke examen kalong tang ye ki South League subject ki bala sateng nadu baka jelak la penjari ya ke hukum pakhang ye ki snong ki thau ban ye khon ye jing sapriang jongka klam COVID-19. Kani ke examen jongka higher secondary school living certificate neka class 12 kala beteng biang ha kala asngi ublai jongka Taïew. Haduk ke balang jong Taïew, bat ia kena ke examen la penlong habaro ke examination center ke badan kaleng ke jaka jong ke Jylliew. Ki subjek bala penlong examen ki dai ke statistics, western music, physical education bat ke mathematics. Ki bala pensange shipor da ke MBoSE lamar ke jing ikun jong ke Jylliew ka klam COVID-19. Ke examen jong ni ke subjek kala di banlong ha ke arpulai, arpusa bat arpusan terik jong upnai leber. Hendrai namar ke jing syapting ke jing sapriang jong ke klam lahap ban pensange bat boteng no tak haduk menta ke Taïew. Hagini kisngi bapenlong ya ke examen ketenat pulih putih ke Jylliew kala syem kilat jing ada baperkeng bah ban penti kenai ke jing singan jing samla pulih buan tho ya ke examen. Kani ke jing syem kia jong ketenat kala pau naduk na kerdop jing ke examination center ha ka ba kala bo iki brio ban kemi benia ka kot ka kia jing samla pulih leng ba ke thermal scanner bat labor iki brio ban senret dawai gi juti bagi thong ha shwa bagian rong syeng kamera tho examen. La syemru bawat hagi kamera tho examen la pensyong jengai bah ya ke samla pulih. Bat itu ke badan gejing sheet mat la pensyong hagi kamera bala penkrek kerpang. Katkum gejing ken balayo na ketenat pulih putih iaitu banaki lai hajar nyospa nyopu arngot kisamla ke badai banele kini ke examen. Lai hajar sanspa kandai puingut kilawan banto ke examen kabalong kandai pusan point R na kesispa. La pentip ru bakatenat kala betha ke MBoSE bahkan persangkat bala bahkan penbenano ke result jong ka secondary school living certificate nang matrik bat ka higher secondary school living certificate ne ka class 12 ha ka Taïew Ba Khatduh jung nu benai bamenta lada kamdan satya kanu ke jing penthut nga ai khublei nong kong gi khna school ki ba yele exam ba ngatip ba kadon ke jing henry kim shimklet ya kataka jing kordor jong jing start kia le ban pendep ya kan exam ka jingwan yele exam jongi khna kalong lahejar sanspa khandai phuwe na ka lahejar nyuspa nyuar kamut ka jingwan yele exam hi kalong khandai pusan point r% ma tharai la kumnu kumnuru ka last week jong no benai jon ngin la ban pendep ladam don kiwe pat ki issue ki internal issue ki ba constraint ya kabot ba kan numla ban pendep ya kan result nomor ba kajing pembei ya ki paper kalayai nado ubnai mentala shibnai tam ubnai april te kabasa kalong tang kini ki paper ki ba kidang yele ki ba kiweru ki paper ki long tang arhu phra tang sab kundai kam de ki ba bon tang kan ne ka ba menta kasngi ka ba long kumok menne ki paper ki ban pen be ki long lahja sanspa khandai phue ngam thara ba kan shimpor ladam don a constraint ki ba internally ki ba pentho ki ba la ban penthot ba ka MBoSE kan nam la ban declare ki result ha ki Taïew Khatduh jong uno bnai tang ba lada don ki taru ngakarmen ba ha ka first week hi kalong ka bala thikna kalong mdei ba thikna hap hi ban pendep. Fujla ngi kermen be bakan dehi last week nga 100% nga ka MBoSE kadon ka capacity MBoSE kadon ka experience hagini constraint ru nga ngej kemba kan la hi ban penmi hapo unew benai June kelas week benai June tambala don ki ke pakai ba beyond their control pat kamut first week kala mi be